Hadian ke jingjia ka belajia ka apusau terik jemang anja apusan ha sosun bat hadian ke jing sapriang ka video hakilat social media ha ka bala yo I bakawai ka Samla Skul kala shale Khlemakor ha ubriu ba phongmas ubala khlet ya kaskat bat shimdur da ka mobile phone jong u halor kani ka jingjia la thau ka kinhon kirpang ha ka ar phunriu terik jembang anja apusan kabla lam khmat da u additional superintendent of police East Khasi Hills Shillong Shri Ivan B Dingdo NPS bantokin bat ban yo kem yu te Nongleh Kam Bymman ngayo thoru nalor kani ka jingjia ha sosun kabla jia ha ka apusau terik jembang ha ka por and riu statement stem la yo sa ka wepat ka ijahar sadar police station halor ka wepat ka jishale Khlemakor jong ka wepat ka Samla Skul ha ka khat khandai tarik ujembang aja apusan ha ka por ha padeng inyau khatsan hadu inyau statement stem hajan dreamland police bazar lala ban ithu yu brio badan kti hakini ki kam sniu bat uba kerteng usri himan gogay at sauslem ubana jorhat Assam ha ka aku pratarik jemang alza apusan nukin huan pulit kabla lam khmat daga WPSI Lavinia Kongwang kelalet sejorhan bat ha ka jinya trailang bat kalado guard outpost jorhan bala yo kem yu himan gogoy nakayeng upara marjan nagashnong bamku karachwa hapo tiok police station jorhan Utay Nongleh Kam Sniu, unsa syara sa district court Jorhan, nakabenta ka transit remand, bat hadian kata, unsa syara sa kayang bishar hasilong.